Kajing ar tatin halor kajing sya peniap jong kisipo ngut kisipai kibadon ha Myanmar da kisipai Assam Rifle ha silenter ka kapot Indo Myanmar ha Manipur ha ka khatsau terik ujemang arjar perusan kala nang jor shu bat ka Sarkar National Unity Government lani NUG jong ka Sarkar Myanmar kala persya ya kajing ong jong kisipai India bat kwa ya kajing tokit ya ka NUG la thau da kinong yakhi kiba Krishan ya ka sansyar pajba hadin bagi sipai Myanmar kila job ban pelong ya kajing kiwin house nem arjar arway mat penhap no ya ka Sarkar balayalam da ka nong yok husnam Nobel ka Aung San Suu Kyi hadin katu kanisni bagi sipai Assam Rifle kila kam bagi tei kisipongut kila syak penyap hadin bakila jambe anya upud usam bat persyang ban pentut ya kajing troi ka badang ya syakmat ban ker kenro ya upud Hachandel District Manipur ka NUG hakas ngitho ding kala penmi ya ka kerwo ka persya ya ka tei ka jingkam ka NUG kala ong ba ki dei ki sipai jong ka kunhun sipai jong ka People's Defense Organization lani PDO ka NUG kala kon turu ya ka India ban pensange sipor ya ki kam ker put siliang haki jaka badon ka jing penbe put ke baklem patla ban penbe ka Manipur ka Assam ya ukhaput ubajrong kumbal laispa khandai popra kilometer bat ka Myanmar ka NUG ka ngek ba ka ne ka jingjia ka basnosi kampen pau ya ka polisi ne jingthmu bapura jong ka Sarkar India ni penskem biang ya ka jingkular jongi banyai beteng ya ka jingya trailang hakikam bayadai baru pursam kabaya hab bat ka jingya dei kapala slembha kabaya dei para marjan habdeng ki artali ki jai benreu jongi ongka kerwo bala penmi da katanat kam barri jongka NUG kane ka jingjia kala jia wat habdeng ka jing shisha bakat tu kanengut kinong elam jong ka NUG kila lei ri tengen ha kane ka than shatai lamingi jong ka ri India halor ka jing ya kan at king atiar bat ki borsen shar sipai ha Myanmar palat lai pusan hajar ngut kinong Myanmar ki ba kentup ya ki MP ki MLA bat ki menteri jong ka Sarkar Suu Kyi kila lei ri tengen ha Mizoram bat Nagaland da ka bas ngutu ba ka ne kala ban bu jingma ya ka jingye dei jongki bat ka India bat ka jingye khun jongki persya ya ki sipai ka NUG kala kerpat ya baro kinong Myanmar ha Myanmar bat ha India bakin kiar na kino ki kam ki bala ban kata sniu ya ka jingye dei jongki arliang mamla kamtam ne ngi perslur jur ya ki kenhun leno ki batrei kam hakaput ban kiar na kino ki kam ki bala ban shim ba kilong ki ba bean ni khot shu ya ka jingya trailang ka ba peteng bat ki bor badai pe ban penne ya ka sansyar an kontup ya ka jing persyang ban khanglan ya ka jing khai bean bat ka jing shalan ya ki dawai pen bu ai lani ki drop ha ki khaput katei ka jing jia kala jia hapdeng ki jing persya ki bala nang jur halor ka rai jong ka center lani ka Sarkar India ban ker kenro ya ukhaput bat ka Myanmar ubajrong kumba 6,000 kilometer ha Manipur Nagaland Mizoram bat Arunachal Pradesh